Balik ke Meghalaya ke baju tip kum ke nongba jong ke Bampong kari India ke yai beteng ban sakhi ya ke jingkiu ha ke jingdon ki nongpang Bampong. Hatu kedai ke jing ha ke liang ke pisah tingkah. Hatu kedai ke jinget kol shore ke ba pinsyong nongrim ya ke Bampong ha ki jingmut kum ke bi bat ke jingpet mat sniu. Kabaning kong hi hakmat kadai kia dumah mo ba ni korni ba ka jing penon kam dumah ni ha jalla jungi kabahar kadai ka rukom bam jungi mo ni khlain ba ban bam ki bam pedam ki bam than te ka kiat ro kadai ka we na ka daw ka ba pen kiwi ka ni ka jingpang kumno pisngo ha ka por pi lap pi don ya ka ni ka jingpang kam dei than ke man chep tiang thon do tak ta ini ban sim mengilala pi bagadai kum ta ni pediang no di ban yel kun ni tu ka jing pang dan ni bunyale we have to fight. So lembaga ni commission ni one ban ai ki awareness ni haban ban ai ki awareness shaki nong chong baro shapang ka jing Bampong shapang ke sign symptoms pat pensiu thu ki bre baga jing pang cancer kam dei ke bakut ke jing pang Bampong kam dei ke bakut Piliban kan mau baka Bampong baka sedang kam jupang. Nakata ka daw ka ba ma dala alap kamot kala day stage 3-4. Ka Bampong ka day ka daw ka ba ar haba pyrshah ka jingyap jong ki brio ka keleng ka pertay ka ba la antat ba ki don kumba khandai 0.1 million ngut ki brio ki ba yap na ka ni ka jingpang lani iway na ka henry ngut ki ba yap hausnem ar hajar khat pra. Bat kumba kalong menta ke jingdon jong ki brio ki basyakta ha kani ke jingpang ha Meghalaya kala kinjo sya ki kerdan ka bapin khuslai ya baro ha ka ba ke jilla la ya thu ba ki jingkhen ha ba ya dei bat ke jingdon ki nongpang ka khambun banya ki jingkhen kulum ha ka rihi baro ka wei umentri ka ka khya ka jilla uba wailat miki shilla ha ba kren ha ka Meghalaya cancer conclave ka ba ar ula pinpau ba ka Meghalaya kaya beteng banmat ya ke jingban kia ba pai sya ke jingpang Bampong ha ka ba ki don jan chispa nyo punyungut ki nongpang na ka silak ngut ki shenrang bat palat kendai po henriu ngut ki nongpang na ka silak ngut ki kenthai ha ba yanujor bat ke jingkhen kulum ha kari baro ka wei ka balong kumba chispa ngut balik ke Meghalaya ka baju tip kum ke nongba jong ke Bampong kari India ka yai beteng ban sakhi ya ke jingkiu ha ke jingdon ki nongpang Bampong hatu kedai ke jing ha ke liang ke pisah tingkah hatu kedai ke jinget kol shore ka ba pinsyong nongrim ya ke Bampong ha ki jingmut kum ka bi bat ke jingpet mat sniu ne hatu ke rukom sumarpang ka ba la pinya da ke sarkar ha ke jela jungi ka la pulom ban ai ya kata ke jing sumar ha ke por ka ba biang ka ba la banyo pediang ha ka dor ka bajam bat ka bapak katam syaki brio jongka tu nganya pet menta ngade aran Lyngdoh ka por ka labiang penpini thu no ya kinong yeshim menta jungi menta ke episode ningkong ning sharp nga ai kuble ya i Dr. Anisha Mawlong i badai i senior specialist Department of Radiation Oncology Civil Hospital Shillong i badai ru i member secretary jongka State Cancer Society of Meghalaya. Ngapriang subharu i kong Redolen Rose Dhar ibadai i PhD scholar public health but i project associate ka Meghalaya mission cancer prevention and early detection. Pakadu kadwairu ngapriang subha ya iba Gordon Jyrwa iba lakot na kani ka jingpang lani haktin nongway i cancer survivor. Ngapriang subha pi bro language ka program ngani kapor ningkong nganwan pi doktor nama kumapilay osngo ka sedang ba ngidang kum kejela ngidang yai sakhihi ya kata jingkiu jong ke jingpang Bampong hang ni hapo kejela ka jongi ngakwa ipi ningkong banyathu ya kidau bat kidak balei ba kata ke jingpang Bampong kanang yai kiu hang ni kejela ka jongi bun sin ngila ya keren ya kani ngila ya kana mo kadau ba kani ke jingpang Bampong ka jelai ba ka jela jongi ka dei naka rukom im jongi ka rukom bam ka jongi kumbangi ongka culture bam jungi mo kabaningkong hooi ngi bat ya ka kerdan baningkong haka ri India haki jingpang Bampong baya debat ka jingpenon kami u duma mo te kata debat duma bam duma di ha
nabarok kaliang ngibat ka kedan meningkong haki kanser jongka bayade ka jing benon kami uduma te kumba ngipet ikini jing pang Bampong haka jela jongi ka ke nyau 4% kumba nyau 4% haki shenrang mo ki kanser ha jela jongi ki dei napa na nakadau duma mo but saupun riu persen ki dei na haki kentai kadena duma te pila ka beningkong hi hakmat kadai kia duma mo ba ngi korni ba ka jing penon kam duma ni ha jela jongi kabahar kadai ka rukom bam jongi mo ngi khlain ba ban bam ki bam pedam ki bam than mo te ngi kata long ba menta kum yanga kum ka doktor ngala tip bakini di basniu ndai kadi ka culture jongi ngi la amelin na dudang rit nang san mo ban bam bu ong no ki lung siet ne pin ong ki trumbai ki do that mo ti ndai balai ka kelas niu ka pinda bam ka e da ka limit mo kum ong tin pareng ndai ngi bam torti ong no kum ta mo kam ngi hab don kam bai uchat ni ngi don kam bai ban ki bam pedam bam that le te bang bai mo mentar la jau dut ki mon de kerana kata te na kita ki daw ka kham ayu mo te sakawai mengi ong kini ki jela khriat ka kiat ro kham di bha ki beri jungi especially kishan rang jungi mo kham tam te ka kiat ro ka de ka wei na ka daw ka bapen kiwi kani ka jingpang mo but menta ki bun ki ong ba kumno kini ki beri ki bam pendon kami kini ki bam kwai bam di duma bami eru kiyo jingpang Bampong ho hendiat ngila ban ong 10% kadena ka genetic mo ki khlung ro ting kiyo ndrei khandai 10% hi kadena ka rukom bam jongi ka rukom ayu jongi ken te ngim bam shu te ki bam ki babha ki ba human shwa ki porman shwa ki bri ki klan ban bam ki chur ki chap ki bathung hi ki bam ai dawai ki bam e mo te kada don ki ki jingkal la ka met jongi ha ki sel ha ka met jongi ru kala ban pen long bha beng ki sel mo de ki kelas ni ru ndrei menta kamlong shu kumta Kong redo pi kum i public health professional ngai osngo ye taki down i Dr. Mawlong henry ngakwa banyo sngo pat na pi nama nakabenta haka imlang sa lang gidon ki bentaru ki ba ngihap ban pet benya nakaliang ga jong pi ka iba pi i ba kidon kita ki jing deko let's say habangi pai sa ka imlang sa lang bangi ui kini ki jing kiu ha ki jing pang Bampong kani kebenungkong gade ka jing siu thu jong ki prio dei ya kita gidak kishin ki ba pan i shaba mo kum i research scholar mo ngalai kendu shubun bagi nongpang be it in the community be it the hospital setting so ngilai kran bat ki haki bon ki benta te kamat bakong san kadai ba ki kimsyo tho shphang kita ki sign symptoms ki ba pau mo so ki ikini ki dakishin benungkong ki neglect no mo ki kimsyo tho te ye ka kata ke ngan ong kumno kim siong thu bha chphang kita ki dakishin ki papau shabar te hakum kini ki por ki bon ki nongpang ke bagi le ki treat no daladi kum ku nuksa ban ai shibo bon mi khasi ni bam kwai mo ti ki don ulcer na po kashin tur ti ke bagi le ki ong ba de khnyang tempo mo kata ka de ka common ayu mo kenyang tempau di ke bikile kile no shopok ki pharmacy ki chuta daladi ha din kadi kani ke dei ko weina ki daw kan ke ba ki loop sul ma bagi I hapok ke community as a whole kan to ba ko dang non chapi ta ba burom phila ban thu ikinong pe jingi khindiat halo ka jingya lenti jompi bat kani ka jingpang kentup ru ya kita kidak kishin ki ba phile I ningkong bat kai ko penlong pi ban lewa ya kita ki lat jing sumar Lisbon baron nang kong sap jinglap jongai kani ke jingpang ti dei ga don ke jing wit ga bo rendang kelung kenja jing thari ti bun kom tai mardori ngalit no hospital ban
wat kan gede ai nga namun try gede ke gastric te hadin nang tu no teng gastric gi ka ayu fisulution niru te dam nak tu na le te ki po gastrology ki yung doktor ki yung kamdere nga try laban ki panos po ENT kan nga la pa sa po ENT te ki ENT pa sa wat nya balay kalong ta ki sa le endoscopy sa le biopsies te ki salap kan ba gadi cancer ti markum tahi mar sanlap bade cancer te nga marian woodwoods po ka cancer wing hospital yang tu nga salit menwat jingirap menwat dan sumar nga kini kini how snem you do film ka de po 2005 right tiga idan tai tai jing thar ba fi sngo ba fi idan tai jing wet hadin nang tai fi le mamardor ban wat jing sumar habang ekran sepang kini ke jing pam Bampong Dr. Mawlong ke ki jaj jing pang Bampong ki ba kham jillai hapo ka jilla ka jongi ke kita ki cancer ki ba kham long jillai ka jilla ka jongi but kumnung ila ban nói ông trip ya ki hinre kung ni la ban pindunai kita ki jingpam Bampong kham ai kita ki ba kham long common to ka don hi kani mde bengi ong mga ni bengi la possible kala don hi ka report jong ka ICMR mo beki penmi arajar arpwe ha te ka ki peni ba ka jela jongi ka ba buntam ka jingpam Bampong ka de ha ka tangmoi mo ha ka esophagus bengi ong tin pareng katang ngoy mo dep bat kani ngi bun mangi mo nang ta da dep katu kadon sa kanika jingpang Bampong jongka rendang na ke bentar rendang syapo bengi ong ki larynx ki pharynx mo bengi tin pareng te tangkro kasi ngi ong tangkro mo ka larynx te hakini ki benta ka bun ngi khamlong common kini ki arteli benta hi ngi khamlong ka khamlong i bun ha jla jongi te pila aso thu ka de ha ka lain bam be ka bam ka rung nang ni te hasuntur harendang hau tangui so ka de ka lenti bam be ne te takada bang ong ba ka long ayu mo ten re ka e ka bangan ong hani ka long ba ngim la ban tip mo ga jingpang kan wan lanu kumnu bat kawe ga long ba karukom bam karukom im jungi ngim tip mo nrei hoi ngin hap nrei ka e bangi kwa ki brio bakin wan shakmat kitang shudon idak ishin iba kham so per bam judon te ko menening kong pikli ka dakashin nga khamyo ong menta no pi te ki ka e menta nakan limba ni ka mission ki don bangin le screening but ki brio jungi ngi ken sting mo da ibarat baria kum bilo ong kong redo ngim le wat jing sumar ngim ngi shulet kum to pharmacy dawai di la jam shisngi la yu la ignore no mo te piriban kan mau baka Bampong porka sedang kam jupang nakata ka daw ka ba ma dala alap kamot kala day stage 3-4 kata di ka way na bakli baka Bampong ni lap slam beken dan rei ka don ki dak kishin baka shit peni ba ngitang shul so ba ngi don jing per ka met jongi ngi di ban li wa jing suman no bangin lap kloy ken te kita ki group you sorry doctor ki group you ki basha kta bhana ni ka jingpang kita ki kinhun ngila let's say ban ki group mo pet menta ban ong hi kam yên họ yên rupi kelung ne vitamin ne pidang long ki productive age group nrei kum mangi shem mentane ngi du shibun ki men sem jongi ki badang long haka tin parengi ong productive age group ne daka khasi ong no ka deng de ka por bakin kamai kin pen biang hayeng hasem ki yo no ani jingpang kim yo le e than shu te sakaway long ba menta ka kum ka jing start kala ya mo ka yu kibru ki la kham im slam kham ka ayu mo ka to ka survival age kala kham ti again haki all age rungi lap haken ha tang ba nga I hajla jungi hi ngi bun ngi lap haki kini ki productive age group na do lai po shaneng gen bun ha ba yo lap kataru dala lap la de stage 3 stage 4 kong rido fitik ngasngo ba kani ka jing ka kham kraw banya ka jing sumar habang akran kumta oka banyo sngon fik e bingi di ban le ban pen khlan ning kong hatu kata ka de kata ka engagement kum ong akrin phaning kata ka we lini ka jing pen shai lani ban pen khlan pat ya krukom sumar hi as a whole ban kong nung shap ka de ka awareness hi bingi haban bo hakmat kin namar ba bon ki bru kim
siu thu pama suppose kum kin hakan ka por lang ka government of Meghalaya ke introduce kan ka mission Meghalaya mission mo so ka banengkong ngi dei pan pensiu thu nongkong nong shap ki prio na babon ki prio kim siu thu for example ngi ai kum ka screening bon ki prio kim siu thu kamot ayu screening ndai so ka banengkong nong shap ki bi don kam ban ai ke dei ka awareness about cancer about ka jingpam bampong kumno ka stang hai ki happen blood shim treatment so ni ka daw ka aim jong ka ni commission ka bamenta ka dei ban pensiu tho ya ki community as a whole ma ya ki state of Meghalaya as a whole no kong nong shap ngin ai ka awareness hakeleng kisnong then gin start no ka screening and then gin refer no ya ki to ki suspected case Bagodon kam deke ke basuk nang ko banyo sngo na phi haka kumno phi sngo haka por phi lab phi don ya kan ni ka jingpang but ka ka baning kong ka bawan ha ka jingmut jing perkhat ka jong phi namar ka de ke ba bun ki bri kimla banyo khun hi marwe nga ko banyo sngo na phi ka phi sngo ta ka por banga lab nang kong baga dei cancer ti ka don ni ka jing shap tieng đây cũng xong nó nghĩ đi cái khuôn stante buồn nghỉ phai chụp lấy thế bùa cái chừng cà phê nào trai cái nhiều vậy cái xong hay thế anh tôi đang lấy sumar lấy cái đôi doctor Anisha thì ngay lại keren bawa dia perlu jumpa bayi ngalapa kam dia tan kan macam tiang thon dua tak tak jadi ben mengilalap bagadai kum ta ni pediang no dei ban yel kun ya tu ka jing pang kan gi benyele we have to fight for it ni la ta gim le kum ta te la ni pendiau ngi trot no ka jumbo jing pat khat te ki ka jing pang ru kanang ban ba te and plus ki doctors ki nang sem jing ye kan ban sumar ni da fiklan ka jumbo jing pat khat jong pi sem ong okay ga ka jing pang la dan hang met jonga ala ban sumar ala nei plan ka cuma ni nga semua kap ni itu jam baik. Wow. Kong Anisha kau pakai jing ka bakrang adi kumbingi la kren rumine kadi ka jing lap dir por alor kani ka jing pang kibun ki daw nakalian ka pisa tingka ka mapan sungo ka basdang ting shepti ngile ran nani kum ki briu naman ngimdi kita ki specialist ki doktor bingin tip bakini ki dak kishin ki don hangi hence ngimlik wat kita ki la jing seman ngimlik screening itu ini beli ke simpor pala ki briu na ka jila ka jongi beli wat kita ki jingtip khanang bengin la ban sumar ka ni ka jingpang ha kita ki stages ki bedang kham kloi om la dir ka por ka we ka jing maujin thut ha ka ni ka jingpang bampong be ki briu kim one is ki khen be hadu man tamo na do man shwa ki perkhat be ba sisin bala don hi ha ka jing tho cancer ka di ka bakut kay lambe sha ka jing yam te ki briu ki tiang bet ban ong ban lap cancer ti kim kwa re ti ka de bet kum tin parengi ong ka denial mo kin don ho na ki naladi ba kim kwa ban lap be kan ka jingpang ti ha ka por ba kim la sha shu ha ka ta por kin wan changi la dir palat mo sakawe ka jing lap jungi long ngindel kat ni ngila ele menta art license ngele cam ngele asian stay ngele bro khoi pila modor nginda bangi ong cancer cam palat lipo saupo bawan screening mo ki balik ki bru ki mon baki tiang mo ban lap be kan ni ga jingpang ndai da ngilek pede ngi ong health cam wow ngim lape chu brio ha te kadang sudon hi tu ka ketin bampong ni cancer hakanu ka jingle jongi na ka sarkar ya ka ong na ki cam ni ong ni ki awareness program ki brio ki mon te katangi ngi su thu mo ka jing ting ki brio nre kin hap su thu ki pai ba chungi ba da lap kloi ka diga jing pang ka gem mo ki bon ki sakhi bela gem na po hospital chungi ba golden iwe idei champion chungi ka mo cancer survivor champion ki kumai i ki bon ba ken ti ki brio ki di ban wan chakman and mentali menshwa ngasi ong mo ngasi melien ba bandang lik kaman ong sangen ong ka di duma sangen ong ka bam kwai nre kinong pendon kami kitip bakat nu kajing mo ka baka jing melien bala don hinadu pidang
samla ne na yu ka bha mamo ban ong man pen duna te nri menta ngam ong shu kata ka ya ka future generation ho kini ki lawai jongi banang wan ki khna kim dei ban kata kim dei ban sedang at all mo balai ba kan ya rap ki at least kan duna ka ris ban yo kani jingpang nri ki bala ju pen don kam ki ba mla shu ban pen sange wan ya ka screening mo wan ya ka ban test mo da pim don jing thutru she sin she snam hi pidei bit ban one test balai bangin lap kloi ka jing pang bat phila ban yo ka jing ko jing khia mo mdei ban ong ba kata ka jing pang bampong ka dika death sentence kam dei ban long shu kum ta ka jella jongi ka no shu ki bri bangi la du ki men sim ba kordor ki badang ka jella ka dang don kam ya ki ringi du ai ka ni ha ka ni ka jing pang mo okay ti kongrido habangi ni pyrshah ka Meghalaya Cancer Mission kita ki kumnu kala ban wanra ya ki jingkala haki la ai jing sumar khamtam haki jaka nangkendong ti kembangala mention menimo kong kani ke im jong kani commission dei ke im ke jong kani commission ke bingi le menta ke dei bangi ngin wan chaki thain nangkendong mo chaki village area mo dangi lechitei ki brew kim don kam shu ban wan shagi hospital komapil mention mene ki don kim don kam shu ban spend ya ka pisa ya ka por mo so kamin im jongkani commission kadai ba ni mangi ngin lechitei mingin le ek screening begin ai ya ka awareness ban pensiu tho hagi nong shong shnong hagi community level but habaro shapanga jingdon kam jong ka screening but kumjuro ban ai ki awareness ki badon kam hag be day bat ka cancer okay bagodan yathui ki nong pe jingi penchai khindiat kita kiru kam jing sumar phila yo hadu menta oka banyo asung na phi namar kum i patient me phila yo ekni ki jing sumar ba khindiat gumno kata kala pta ya phi shimet hakamet jong phi bat khindiat halor jing long mensim jong phi kum jo jing sumar bai hat ti manga apoga cancer kam dei ke besok pun kae andian rapor ba chemo untuk kibrio kin don kiba kam telon benma ba meru after that they pindala pan bam fi klan ke bam ba into fi obor after the chemo hakaport balaration ka kam indian nomor hapen stom kumingi bade superglottic cancer rendang ka kham sistem ni ban keren eru ban muat jingot jai but still the fi klan hi kan ni ngong ngai fi jumba chup khat den ile be ban bam ka met fi kan klan ti kan nom di jam be ibrio ti hang yong ta doktor kidang kita kishin jong jing sedang jong ni ka jing pang mo pa kibun tengah kwa pitang khindian batai ki ta kidak ki ba kham bingi haban pikir ba kham tam hakini ki ba kham kenrei kum kibun ki tribe lakon ka shintur ba kum ta ter to kani ka kidak kishin jong kani ka jing pang ka ba ai ne ka bangilap ka kloy dari ba yu kadon nyu tali kidak kishin ba ngitang sudon hi wei ne kini ba kumnu de ban lek kendo doktor no pimna kaman wan shu shesor sheslong tang hapo PHC ero pinna lek check up la alap ken te kawai ka baning kong ga de ka jingkla ha ka rukom lek penkhana bat ka rukom lek umpenji mo kamut menta shu ong no phi man ka ngilek penkhana man ka sngi mo ngimdon ka jing kata ka de ka jinglong bu la bu hi blai maman ka singi hapelaj jabo na met jungi ndre da ka don ka jingkla lukom lek penkhana shu ong ba phimlek man ka singi pilih nyok tang sisien ne arsin shtayo ka bhaga kpo don snam hak ba pilih penghana ha kam dei man kasi kan hak jing sedang swatang shubut no sisien shi benai kami snam pindalai penghana ka bam julong ha pilih ban lej ayu nanda hak jukom lej penchi ka jing mi snam har kom lej penchi ha ka mixut hak penchi ka kelarong penchi mo ka pilih ban lej wat jing
lat no jing sumali kendu yaki doktor niki nos mo ki center jong pi balai ba kini ki ngam mdei ba penting mo la shai ki bri penting ki dong ba tang hendiat la yun re ka ba pi wat jing yu mo kala bandai tak ka kenyang jing pang beria ba la ban shu ai tang ki dawai la jam mo tang ba ka ba pi tes kata ka bai ka ba ar ka long kinu ki jing prom ni ki mata ni ki jing prom ba mi hamet ki bam jam mo like menta shu angi prom ni don jing mong hakakti ni hakajat ni kanunu ka benta ka men ha te ki bon ti ki jam ni tang shu la di dawai la ta dawai ki la jam andre ki bam jam dala di dawai e bat ki banne palat shi benai mo ngi di ban lek pen i doktor mo bakala ban dei ka jing pang bampong nang ta kanu ka jing mi kabalong pala kabam judon hakamet jungi bat kabami kensan dei kabadon like kabalane palat posi bat kabam judon kumba shubu no kum kami snam na khmut ha ne mi ksut na khmut ki jing mi ka jing mi snam na kanunu ka benta ka shintur la bande ni ki benyat na ki do benyat ne na thalit mo ne ka jing Jyrwa snam ha neka jing haki kenthei bangi ong ka poi ka jing mi snam ka ha bar jong ka poi benai mo ka haki kenthei ngi don ka poi benai mo manu benai henry ka jing mi snam ka ba poi ka ba mi ha bar jong to ka poi benai ka iu ka de ka ba hab ya pikir kan hab ya pej ma mo te sa ka jing kanunu ka jing at ni ka jing kela ha ka rukom long ka bami ha kanunu ka benta ka met kala bandai ha ka rendang ni kala bandai ha ki kibun mo ha ki kenthei ne ki shenrang ru ni ha ka sni do akti ha ka jat ka jing at ka bampang kata ka bakom san ka because kadang sedang ning ko ngalong pi ka bampong kampang ka jing at ba shu sedang bampang ka bapang le ndai le ka dika kenyang no bengilaan penjam dika bampang bat ka ba ne la ne slem ngi de ban le pen i ki doktor bale ba kala ban dei ka bas niu mo nang ta kanu ka jing bamla teliat bam pisngo ba kumbang pi ka tang nguit ka balong common mo ka jela jungi ndai ka bun sin ngi ki nong pang ki wan jing cha ki doktor hakapor ba kimla sho tang ban nguit ko umru dan kisawan salap bakadi ka jingpang bampong haka tangut mo tenre kala ay lupa kada kasyen haka tangut ba noong ba kadon suba ba don ka jingpang bampong haka tangut kawe kadi ka jingbam la teliat ka bam kabon teng pila bam kum tu pisung be kami be shabar ka leer ka pihak pen ha pihak pen kinong be ni hab jere si jere ha ndri bali ka tu ka jere ba ka bam kamrung bahasa po kasakut hani pi kami ka jere ban pelat je tu ka bam nang tu ka ba kasakut ha nang ta kibun ki brio pindalap ni por bam ki season bam ka bam ning kong ki so ka dia ha katu kadika first sign ba ka don jing thut hau tangut jong pi dan de kila bam ka ba ar laisin la di kala ya be ko ndai katu da kala ja kha na kata ka jing so ka dia por bam ning kong ka bot kadika kapen i saka kadon ka jingwit te kala bandai ru ting ki don ka Jyrwa mo ka Jyrwa por bam ha katuru kadika dak kasyen ban pen iba kadon i haka tangut mo kita hendiat nang ta kanu ka jingkela haki ki thabasen neki mata bengi ong no ki wot tin paring ka jingkela kum ki thabasen ru bun mangi bun ki thabasen ban ne ka ju kam kala kam kiu kam he kam daj ha kam mong te kam dei le ha reki don ki thabasen breki pin i tu la dep sans nem e ki stang he kim long kum ju ha ki stang mong mi snam ha ki toro ki de ki yungi hap subaba ki don jing sni e bat hap le test mo but ki wot ngi ong ki wot ki de ki mata ngi shi ong de ki mi na ti na ki toro pin hap pet ba bale ba ki bun ki de ki HPV infection ro mo te kila man kala cancer hadin kito very high chance ki kala cancer te ki banne hi phin apli pin i doctor ha but ka Jyrwa ka banne slam palat shi banai
ha ka TB ka we of course ngin perkhat ning kong ya ka TB mo baga TB ru ka jelai bah jela joni den re ka Jyrwa ka bane slam palat shi benai phil ali pen I doktor la test ka TB ka kam don kamot ka hap ka kedau syakini ki jingpang chronic disease mo kala bande ka cancer ni kala bande ki asthma bengi ong mo pang sa hiau ki re kumta hap pej bah kan nang tabat ka jingkel la ka ru kom keren ka sur keren ha ting kensan kin ong ni ka sur jungi la klate te balil abam kwai than ne balai ni ha ne ba bam jau ki ong ta ki bre ha re ka sur hi kham daw kanum kala tang de pi biong kli la di dawai ka tu ni shit don mo man ka por ni chani le bakrian re ka tu jing kala ka sur hadin badi dawai bam jam ba ne slam hablik ka yu ba ka de ha ka tang kru ka cancer na tang kru na u larynx Kulis ibu nak tengah saya kita ki dak kisah dengan saya ki nong pe ki jongi ki nyo jing mentoi ling bah itu ki jing batai jadi nyo teli wat la kataru nimde ban sim kian ma kini kita ki initial signs mi ong no tin nong way kong rido habang idon kita ki screening camps pelabu na tenat sorkar na tenat kuat kakya ni la menjur ba kim da bon than ki brew ban let kini ki screening camps ki daw ki babonในกลุ่มนู้นละบันครึ่งปัดยากีก็ไอ้บิงดีบันเละบันครึ่งยากีขนาดบินโยไอ้กระตัก awareness บินวันบันยาชิมบันตานำมากันนี่กำเดย์ก็ไอ้บิกีบริวกีดีบันชิมสติงนึกกองกีดีบันซิวทูบะเลยกีบริวกีคลำวันจะก็ screening เด็กนึกกองนึงชาบกำเดย์บิกีกิมกิดคลีมั้งก็ตอนกีไอ้ก็ชาลอร์กิตามะก็นึกกองก็เด็กก็จิงชับเตียงแล้วนี่ก็กิมซิวทูชิพังก็จิงพาแล้วนี่ก็จิงก็บาสุทีดมั้งหากิยิงกิเซมกุมกุนกสร้างงานไอกิบริวกิมดัสนิวทุทันชิพังก็ screening มั้งดันกิบริวกิบาสนิวทุดันกิบริวกิบาประคัดชิพังก็ screening ก็หมด screening ก็หมดบัดทังกิมสนิวทุบากหมดอายุก็ screening กินเละอายุหาก็ screening นี่เตชุบุมันตาki don ki bri ki bashem jing ro ban wan cheki screening camps for example ni le ki screening ha ka we ka PHC ki bon na ki bri ki padnationong kandong kim la ban wan ki ha ban prakhat ka jinglut jing sam ya ka bainong ki ha ban prakhat shi bon ha chwa ban wan ni ka screening but kum juro ye ka ni hi ka screening ki kim dasnyu tho kin le ayu ha ki screening ki e ki ka banta jong ki ha ban le ha ka screening dei but skawi ro dangi wan cheki screening ngi don kam ni em ban siu ne men kong nang shap ngi dei ban pensiu thu eki kamot ayu ka screening pinyo ajing men toy ayu na ka screening lada pi long ki suspected case sha e pin refer mano ba ban pa pi nang kong nang shap ka de ka awareness ban pensiu thu yeki briu baro lada ki briu ki siu thu kin sawan baca awareness cakap screening kan. Namun kiberiu dengan saya pina orang screening atau dengan kelina pi buhi ki bemut bahkan dia kata full body check up itu long pertama. So teng kiberiu ki mot ba screening ki don kam tangi itu kiberiu ki ba pang. Kim siu thu ra ki screening ki mot ba for the healthy individuals. Ki mot ba tangi itu kiberiu ki ba pang. Ladang asiu ko asiu khia ngasiu ba ngamdan kam ban la screening. Okay. Yeah. Bak Gordon kamlong personal yang makan klipi itu habis haidin. Don ne em kita ki rukom em ne ki jingmlin kum kajing pendon kam dumane kajing dikiat ke bapisngo bakala banlong kata kadau banyo ya kini kajing pang. We secret di way main banga kranjo wandi kuaen. Ngatrayo ki kata we kuai secret kakya kata bagian dan chance bagian ban jo kami kini kerja Jepang kan ada long excessively kan. Tai. Ti habangi orang kita ki bam duma bam kuai doktor kidam de ki dak kishin dengan keren tik halor kata namar bun ki beri kerja jongi ki bam kuai di duma to ka kya duk ma fila ong pi ti kita ki dak kishin bingi haban pej banyak bah. Namar ku ma fi ong pi ya ki ni ka pateng ka ban sawan gidang la ban ong pensange no nai bang Henry ya kapateng kebahadian pak ngimla ban ong ta Henry bikin wan sakmat bikin yo kita screening kini halo kita kidak kisin bingi hampet banyak bah. Kajing long ni ki khasi ka long ba ukwai
ba pinda bam hi haka ka control in control mo kumba bam ja ha ngi bam license ngi bam ja dei nam dei ha te ngi bam kwai kum taru ngam thai un yalam shaka jingpang kanunu ka basniu de ka jinglong khasi jungi ka long ba ngi kham bam bonu kwai ban ka ja ha ni ban jingbam ha hadu shwa ban thia kwai kat ni song be ki me ye jungi ki kwai Hasan turbe ngi sange bam kwai di tang por dal adi por bam ja ngi sange bam kwai bam ja thep bem kwai ha por disha sange disha bam thep bem kwai kata di ka basniu ken so tu tingam ong ki bru ba ki di ban sange mo ndre ki di ban nangen ban bam mo ha te ndre udumate ho ubasniu shisha mo te ndre kadak kita ki bru ki bakorni hi ka jing pendon kami kini so ba pi di ban sangap ikini ka jing ong jonga mo lai hasen tur kai ningkong e bang ong pi kani ki kidibit na ka lain bam mo tekan sedang nasen tur da don I e hi ka jing mi prom ni ka jing mi khanyang hasen tur ka balong saw ni ka balong li ha ka bamla ban khuit da pi shut ru da pi pen khuit du jing shut benyat ru khuit ka tu ngi khot ki pre cancer lesion kideki kadak ba pen iba kan sakala bampong te pila ban lap nang ki ngap nang kini ki nak liet na po kanika floor of mouth bangi ong mo katin pareng ni na jrong mo na ayu te kindon be kita kidak ban peniba kini kala ban kala cancer mo te saka we kini ki ba pin lap be ngan ong ki pajba chungi ki ba bamba hi kwai duma persang ban tap normal mo ngi ki normal ngi di ban la ban tap southly tishin turjungi bat la ban pli ha southly phidi ban la de ki ba korni ban bam kwai duma phin la tang artli ban kinum la ban pli palat ka artli Trafinya balik kali lomta. Balai ba kalong kelas kita ki fibrosis kan. Kini kila no te kini ki do ki iu nang ni nakani ka benta bala kita kuai utu jabo jong kuai jong duma ula rung kini ki iu. So tu and kilong kela kini ki do jam jong ni nang ni nation turi ki kela no. Nang tu sakla li ha kikela ki sel sapo kan ni ka benta nang tu sakla prom sakla long iu ulcer naka ulcer kela cancer so tu de pi super sang pi tang sula don hi kata tang kan ni ka ti da pi test ro pim la ban prung bro south li ka mot bhaba one screening balai ba kan don ke ha met jong pi tu jong pi ba pi pim pat lap because ngala ong pi kampang ha ndrei kadon ka hapo suntur ba kala ban yu te kawai galong mentangi kibun sim ngile che che iro de kibreo ngi kwa one screening please suntur do kwai sudah suntur ngan pej iyo ha te kumta ki hap su thu ken ba shim cha che kataka jinglong iyo nanta dodi na rendang kandon ka ginger ho ha kandon ka pin smutu I kan mi snam teng teng kandon to ka jing sma uli te ba mi naka bread jongi ne kandon ka to ka jing sma put ka bawan ha because hapo rendang te pinum yu I kan ni suntur ting yu I ka jing per de hapo kanum pim yu I de kandon hi ka ta ka dak ka shin kan wan hi bele ka cancer ka de ka put ka do ba put de kan wan hi to ka jing sma put pidi ban wan wat jing you but kajut na utang ngoi tengah batai mene Mata kan tu bagi beri bawa kuai ne duma ne sigaret ne kayak kaju hi kanya okay kong ridu kajing ting but kajing semua tu bakal bun sing kakang ya kibri banwan chakmat kumno kani ka cancer mission kala banyakun yakum kani kajing so ne commission mainly bangin pension tu ya kibrio ba ke jingpang cancer kala ban treat dadangi one at the early stage kepenengkong hi kadai bengin pensya ye kibrio bengin pensiu thu ye kibrio bekenam tien begidai pan one chakmat ladaki itho ikini ki sign symptoms mo ki ba ki haka met jong la jong benengkong hi beki hapan one kloi bekenam delay kan so lembaga ni commission ni one ban ai ye ki awareness
ngi hapan wan ai ki awareness shaki nong chong baro shapang ka jingbampong shapang ki sign symptoms pat pensiu thu ki bre baka jingpang cancer kam dei ka bakot ka jingpang bampong kam dei ka bakot lada ki wan shakmat haka pork babyang kila ban yo ka jingpen khia ken bagon ke ipat kita ki jing ki bakrau tam ki ba phie kendu nadu hiyo kini ke jingpang kwan kli pha ya phi ya ta ke jingkli but ke ba phile khnang ban overcome ya kini ke jing khnang khina ban yai ne but khnang sha ba shilur ban ya khun ya kini ke jingpang ke ba ai bor phi ba kin dia sha halor ki jing ba phisham to ni yo sngo ta ki jing ba phisham nadu phi yo kini ke jingpang Benong ka jing ti ngam dalap tan revi ban sem jing adu kata tai kan ya kan ni kan ngam dalap tan marba intingi barba benong ke jing ngam dalap tan revi tiga nakaliang kapisa tingka kam don jing nakaliang na phi shimet mentally physically nakaliang ka bisa tingka vinda kan kata ho ka samjing em dan tawa lisa don ka bun yong bun bagi tiang ya kata wi ban sumar cancer war bagi berkat financially bagi don ki long yang sang wi buduna berkat ba ongi ka deka jing sumar le si ka baremba ngin mla ban afford ni ta ka sarkar ka don ka MHIS ka smart card through that ka rapate tilanya kata physically mentally itu kadon kata kajing demand kaliang kamet kam it's not natural anymore no tapi liwat jing sumar pihak ling ba kini kita ki radiation ki kajing nanti kajong pi don kini jing sus air pila banyak tu ben sam ki pai ba kajong ni kajing sus air nongkong bom pucu ni temo ani siri kuang tangbas na hadian ba pindralet pat nya ketua sumar pinong ka chemotherapy ne radiation ralet pi lalong melan ote along first time te tiang hi kata kalong kumno kata ngim tv yong ba radiation issues ang ngim tip ka sang kumno hi tip ye de ka ding ki bri subakla nei simple it's nothing it's just like x-ray te ka radiation kalong thang kum ta kan ki ong na ba thang kum ta just like x-ray ni ka don ba ki side effect ba ka ta ka man dia tang ba ni la da fi klan ki dawai fi klan ka bam ki bandi om kan kita hi kumat kam ni ki kuma so man kli jing fi doctor ki kita ki side effects ba ko ban benrap dia ka ibi ba go dani ka mental mo mangikren ya ka jing pe nga ngi sumar be tang ya ka cancer ngi perkhatang cancer ka radiation ka kimu de ka ba hakmat ne ngim ju perkhat ka de ka ya ka jingmut jing perkhat bangi kam sumar barngakwa iba golden hendiat in batai hima im de manga ya katu ka jing sumar be iyo bakabayarap ba pin ya le kani ka jing pang pinya kun ken ka iba ka ba yalam linti pi ka VR ba pi yo ken ka yarap ne MP ngata in mai ba experience in you ken ka siapang ka virtual reality mo hoi katu ngilap po ka daycare kisile katu VR ngalap ngkong porba le ngkong hi marsen le ngkong ngalap kaya rapa ya ka ni ka jumbo jumprat jung kibriu kan kelong relax ka main ke jung briu laj na ka stress ka long ni kidan ki bom su thu ngam tep kan yi kam tam bukli ki nong gendong ki bom tep ba te ngatrai ki laban win ni ti kidan pat ki bak so thu ba bang sin ba la pen so thu i kum tu la pen da je tu la pen deng tu la pen i ya i bade pen i hang tu bang ka cancer hi ka stomach ba ya ka kli ya ka jum ka jum breu Doktor ko akli ka jing kli aba ngi kren bang ka cancer mu taki cancer cells ni kidang ni multiply ti hapo ka met ka jungi hatu ka don be kita ka cure nama phila ngilaban ong ki cancer survivor tamba kita ki develop survivor tu kita ki cells kindang multiply la sa hadin habut tagada bengi ong ka cancer ka bun stage mo kadon na do stage 1 hadu stage 4 ka jing tam mengilap mentah cancer ka lomba ngimtip lanu kan wan pai biang
Mo. So there are some patients you're cured. That is after 10 years. Mo. So some cancers we declare now takada beli ngim ong re ngim ong i ngam ong i bala cure. Por nga yuro nga shuong ba kala jam ngi ong ba kala respond complete response mdon jing bang shu menta. Andre the chance of the cancer coming back is always there, but it's highest kalong in the first 5 to 10 years. Di hakatu kapor kinongpang kidiban one regular check up bah kidiban tistakan and kim day ban let shu biang sikitu ki jing million jong ki barim ki bala ban increase ya ka risk ban yo biang ka cancer jing di dawai te kanyai beteng be kanyai beteng be te ka main treatment bu no ka chemo ka radiation ka lakut mo ndrei ka vitamins kitu bangin la ban ya khun da kam immune system jong ka met la jong hi ka cancer cell ka long duna bangi expect ba ka long duna ba da hoi te ngi ai ki vitamins kitu ki eu ba kan ka immune system jong hi da ka dehi ka long kala telot kan tu cancer cell kan penyap hi ka immune system jungi mo te ngindo ong ka stage 1 2 kadang diabetes ka baning kong baar ka di local kan kampat sapriang syakawi ka benta jong kamet te hantu tingi ong ka di local te ngi expect ba kan de cure at least we're trying to cure him mo ban penjam ndai da kala dehi stage 3 balai ba south te ngam mla ban ongken bala cure bali bangim tip mo mentang ngilap bakadang kala jam nang ni ndrei hakiwi we bentak idang ret ba maybe ha bali ba ka kis sapriang naka snam ni kilim notes mo tingim la ban ong ndrei ka ban konsan de ba ki di ban one check up testa kum bangibu por ndei ban ja kan mo te kata ka de ka ba konsan kan okay. Ti doktor kan kuru kom bangila ban pen klain pat ikila jing sumar ban lap kloy yakini jing pang kamtam kijakan nong kendong. Ti mentan ngila ya keren ka sarkar Meghalaya pe naka India hi naka sarkar kemi mo kadon ka program ka NPNCD ka non communicable disease mo national program for non communicable disease hantul akan thup lang ya ka cancer ya ka hypertension ya ka shini ka BP jingpang BP shini ya kini ki jingpang khlai ki jingpang ki tor mo te balai ka Meghalaya jongi bangi bun palat kinongpang te ka sarkar kala suthu bangi don kam dakawei ka sakawei ka mission like ka program ya ka cancer mentaki beriu jungi beli ba ngila bun palat kinong pang kala jelai palat kan jingpang ti kani naka NPNCD ngi screen tang ya ka oral but ya ka breast but ka cervical cancer hendri ngilap ba ka jela jungi ka cancer belong common ka deka na po sentur hoy na rendang bat na po tangui dan re ha national program kamdon banle screening yakini ti takadaw ka sarkar ka sawanra ekanika Meghalaya mission cancer prevention and early detection ngim kren shu yaka treatment in this now we want early detection and prevention and nakanika mission bakala launch ka government mentaga debit naka state fund kamde naka central fund so the kabanding kong AS ngi happen biang kitiar kitar ban yotes ngim kwa shu bakipat bakin wan shengi kumbila ong kong rido ngin let mangi syapo yu ngila pen biang haduk ki staff ru lakajong ya ni ka cancer mission kumbaka long yaki HIV yaki kadon ka max mo ya ka HIV so in that line even cancer is being developed under the state cancer society kumka mission kan wan menta mo te then kaninga mission menta ka sarkar kala apan biang ki portable mobile endoscopy habar ko ki district hospital mensura ki brio da hable endoscopy ki haban me shillong bampat don ki wi district ki haban be tura de khanya ki Garu Hills nei menta barok ki district hospital ka sarkar naka sarkar hi government of Meghalaya lapan biang ki mobile endoscopy habarok ki district hospital ban screen naka head and neck cancer but esophagus mo kata deka senjan meningkong kabaar kalong menta ngitip hakikan thei ki ka cancer ba kalong common ka deka baningkong deka jong esophagus katangut baar ka deka jong ka plakhun try plakhun hakikan thei ti an ngitip pa kani ka cancer ka bampong jong ka plakhun ka dai ka ba kabala ban penjam and 90% kini cancer kini na infection ba ngi ong human papilloma virus
mo de menta ngila yo CSR ru ya kani ru ngin le kumnu menta ngin le kini ki HPV testing ki ya ki kentai jungi ki ba lai postnam shadrong but ki ba long sexually active mo ngin le kani ka HPV testing and the ki long positive ngin le treatment ki the ki thermal ablator ba ki de precancerous HPV infection is precancerous mo de so we can save a mother day and ban now to HPV infection ban kala cancer kashim shi postnam so dangilahi ban labyo to infection ha ka ba iyo por ba badang biang kabut inum yo cancer iti long kami jungi day and being kadika matrilineal society ngi day ngi bu ha kamat ye imay jungi day claim kami ka yeng kamlong e ning katungin launch hakani ka mission ka don ka HPV testing ru bangin le mo te but ngi tip ba dangi la asang kani mission ngi mo le feel na do April nga try ki feel work will start mantangi dang le training ki start but ngi tip bangin la asang kani ka mission kan ki ushu ka ki cancer jungi manta ngi wan kedan ba ar ki shinrang maybe ngin poi kedan baning kong ru ndre ka graph kan ki hukum ni ndre ya ki pateng banwan nga kmi lenti ba kan sasdang hier mo tenre ngimde banting ban ong bakadang kiu cancer ngi ban kemen bangilap kloy kadai kan kadak kandai ba ngi kiu ka cancer ndre kadai bale ngi lap kloy no ya ka cancer but ka state hi kani kala ala ban le something belong different na ki we ki state te ngin sa pek kumnu and ka results after 1 year ngin sa pek kumnu ka long ten ka kayarap ni shisha bangin lap ki case and ki challenges bangin lap ki babun ban you dan ngin sa persyang ban overcome kitu ngin ki strategies might change kumta kong ridu fe kani kijing pang kam kata om tang ya ka kot ka khya an re ka kata ru ya ka pla pisa tingka jong ki breu ko ban yo sngone phi ingle kren khindia halor ka cancer mission kumnu ba cancer mission kala banyarap nang ban pinsting khindia ya kata ka lingkor ban pinduna ya kata ka jing khya ba ki breu kishem ba ki yo kani kijing pang senung kong abe dei ka cancer ni kajing kita kalong hagaliang kapisa tengka long bon ki breu kimla they cannot afford no ban one pendap ya ke treatment namar ba kalong ke barem haduk kata-kata dei so long ba kani ke mission nukong nang shop mengi ko bangala batai meni ngi ngin one shaki community ban le lot naduk ki awareness naduk ki screening dei shubuk menta ladangi lap kini ki suspected cases nei lagi lap ke suspected cases menta ki ke ngila propose nak benta ki nongpang ki vehicles buses ban transport ki patient so nong nang shop habang ni pai shaka jingpam pampong dei ki bon ki nongpang ki shem chinge hakalai kawan dei hakalai kawan shubu menta ki nong pendong nei dagi haban wan shim dawai shudu cha hospital cha civil hospital mo to gila tep ba treatment ka day for free tang ba daki perkhat ban wan chdo civil hospital ki haban reserve ka kali te ha ka por ba ki reserve kali kamot ba ki haban si ba lahijar sawajar tangka tang na ka bailat bai wan mo kamot ka khya bhai gitu ki nong pangken so lamba ka ni commission ladangi lab ikini ke suspected cases mangi hingin wan shaw magin wan yalam no iki shaki center bagi depan sumar lapan biang lupa okay ba gordon karkum ke jing ya denti jo phi tu phi don mo ta ke jing ken tu ken pham ya kinong pe ki jongi kindet ita I message ngan mo advice I message na kaliang ko jong phi in ai ki khnang ba makiru kinum pen slam shu ban wan chmat ban yo ya kata ke jing sumar ban let ita screening ban iwat ita kila jing sumar hakapor ka barang biang gawai nong kwa ban ai ga advice ki nong pen ba sin wa fila lap ba lalong suspect ba ya kan ke jingpang na kentu ba kin wan ploy no kan chaka jing smar ka jongki ban yo detect kloy no ban yo ban smart kloy ba khna wa ka jing pangru kanum he gen bat so ko wiru
ได้บันคุสไลจึงบนได้บันลง tension อีเล่บันวันเป็นชาคจึงสมารแต่ลาทับพิวันจึงสมารที่ด็อกเตอร์สกินซาสมารเรฟีฉันยาอากีที่ตั้งกระต่ายDoktor bine pikiran Jepang kata ki group leni ki kinhun lipose nem sheneng ti filam batangi kindiat halo kita ki basic screening test bah khmat bangi hab ban le ikibri ba lipose nem shenengไปงิมดอนกัมอยากนี่ก็จริงปังบัมปองบันเละสกรีนิ่งฮีพิมดอนกัมkitaเตียร์ไฮไฟบันองนู่นกิมชินโอ้งิมดอนมชินงิมดอนกตาบันก็ได้ไปตั้งหากคลินิคอลสกิลส์มั้งบัดนักว่าบันองกิบริบะกิสตาฟจงงี้บกิบดอนมันตารุบัดกิบังยินพารุกิลาลงเทรนบะกิตั้งกับ examen กินเละตั้งกับ examen กิลาอิทุบะกันนูก็ได้กับบะอีเพร์กับบำลง normal บัดกันนูกับบะลง normal มั้งเด็กกิสู้สุบะกิตุกิ staff กินนอสจงงี้กิบันวันชักฟิลกินซะยาสลอกบัดงี้บัดเงินสองบันวันยาลำนี่บันไอดาวายชวานี่บันเละคุมหนุ่มมั้งที่kini pan tang mentaya ka kanika tangui bat ya rendang ban pet chapo hi katu tika endoscopy ha district hospital tikin kili hi naki khandai phu pasan naki jingpang barok khoi ning tang naka kili naki question answer ngila alak bat ka rukom pet naki examine ngin dalakta ikinong pang ngila khandai phu pasan chi phu pasan kadina ka test tang manchupen shisha pen ayu ya kan rekhandai pu persen ka de bin tang naka history taking bangi ong tin phareng naka jingkili jongi ka jing ya khana jong ngi bat kinong pangi la te ba ini don jing pang ayu ini ilong kumno ka ayu kumno kitas bangi phale de tang man ka state jong phi bangin tep bat ka balong kumno ka jat cancer kan bayo okay ti kongridu lingba kan mission ke ekata ki achievements ni ki jingjob ko ba phik mi lenti khamtam e how sinem beningkong let's say Tada giwan kibri giwan check screening nungkong nung shop kan kata kadi ke biggest achievement yang imo kenang begin laban screen bone naki nong shong shnong no begin lab nungkong nung shop ya ki dak kitchen mo lada kibri hi giwan bone check ni ka screening ka jongi kamot ba at least ngila achieve something lang ba kan commission kan okay Tisha kapwa kam sha shu nring kwa man kli I sha bang nyos ngo ki jingkren pen kut ngi kita ki closing comments na phi we kwa man nyos ngo shani doctor na kalian ko sarkar mangi kimpat yakren do mena na kalian ko sarkar pat ke e bakla le ni ki e kita ki interventions but ki lat jingarap ki lat ai jing sumar ka ba sarkar kala wanra hadu menta ban yarap yakon ya kani jingpang ningkong phi ka sarkar ka penbiang shwaya ka jaka sumar kat nis nam balengi kham sedang kani mission menta phila man kli ap adu dal ajle ka jingpang sa sedang ndai ba ka sarkar ka shushong ka kham le kadang penbiang ya ka jaka sumar mo de menta ngil at ba ka sibil ngila biang ngi ai bat kimu ngila laban ai free kinong pang ngila ai radiation ngi don ka barim machine menta by June nga try ki machine thamai jongi arteli la dep install sakawai dang install menta ki machine radiation ngila biang lot mo and ki jing tiaru menta ngi don khandai photeli ha cancer wing ngin sa pen kiu menta shaka 200 hours pa jing tia ha cancer wing de kata de ka baning kong ka sarkar kala pen biang shwa bali balasha ngin shulit screen ngim don jaka ban sumaro nong pak kan katal along pop shu mo to sakawai bangi sungu kalong kan nigrims ru kala don menta kala don gatuka RCC jongki ru kajing tia labun at least ngia join hands ban ya khun ya kan jing pang kan nigrims bat ka government of Meghalaya ka ngila pen biang ka rukom sumar menta te kata de ka sumar handre ka cancer kam kut pitip shisin pila yo cancer hi kamkut tang hantu pil adap chemo radiation lakut kaya hadu ka palliative care bat ka rehabilitation ru ubriu porong yo jingpang ula du lut ka kamai ka paji everything mo umla shu ban letre and ula jam ru ka kamlong normal shu umla shu kumbenta pinong unong umistri ba daula jam na ka jingpang ru hande ba unlek phai biang ha ka tu ka ju kamban expose ka tu ka pum ka ayu umlong shu baliba umla sha shu
kamet cukup kam syasyo. Te ka rehabilitation ya ka kam ka jam rungin persyang mentaban na lengbangin ya snok tilang baka social welfare but ki ayu ban how to rehabilitate kini ki cancer patients can for their future. No, that will be coming maybe in the second year. Ka palliative care pre menta like kidon kinong pang baong ba mla syu ban treat mla syu penjem ngidum mde kan cukut hantu. Ka palliative care menta ngila activate in all the district hospitals. Baru kau ki district hospital kila adon ya ka ka palliative clinic haki district hospital but ka home based palliative care ru kala along active ha baru kau ki district so shuang ki don ginong pang ki bamla shu ban wan sha ka hospital ban wan shim dawai e ki staff jongi ki let chayeng ki nong pang pen let dressing pen let change ki feeding pipe pen change ki pipe ba bu ni rendang mengi tracheostomy tube pen keliang ki pipe penche nong yang kata ki khot kar palliative care that is all palliative care kam dei tang ban ai morphine ne ban ai painkiller it's also the ayuk mo pen le exercise so kala don kata root so all that has been activated in addition very soon ngin sadon kini ki district daycare centers menta kata kawan ka scheme bawana sarkar kami te kata menta in the first phase lightly ki district la select ka Tura Civil Hospital ka Nongstoin Civil Hospital but ka Jyrwa Civil Hospital the district daycare centers for chemotherapy long menta suppose ngila sedang ki patient ngila lap ki yo jing pang Bampong ngila sedang chemotherapy hapo sibil now kin hapshim shubu no life cycle kim ngi pha no da kashiti shapo kitu ki district suppose nong pang de Nongstoin ngi pha shiti ja Nongstoin ngi phone ya contact mangi ba uniu patient ngin ai ga to ka plan bro khoi chemo plan e bekin ai be Nongstoin ya ka second but third cycle but dal adep katu kin wan biang changi so kala asuk ki nong pang ro kim don kam ban wan man ubnai sha shilong ban wan shim ka chemo kataro it's in the pipeline now kan sawan mo te ka sarkar hi bun ka ikala le ye ka yu te kamut su kam dei tang na po sedang na doning kong awareness prevention early detection treatment and palliative care and rehabilitation so the whole chain menta ka so ngila ya penbiang and let's see kumno kalong to ko mala ong manengim don porshu henry and I feel like po second ben ai kita ki closing comments ni ki jingkran pen kut ngan sedang shoni ba gordon mengin siak tet si Dr. Mawlong so shoni pi ki closing comments na pi ti tahi ga kumnga ngani cancer survivor tenga shukwa banai kaman gawe ba akuntu ya ki nu ki patients payo agani jingpang ni ban long ba kuslai ki ba shetiang di ban wan chakmat ban i ga jingpang bangin yo jing sumar ka ba kloi ka ba biang bangin chat in ko biang tai okay kublai ba kong rido nakaliang junga kawai ke ba ngakwa ban ong kade ka gani ka jingpam Bampong kala ban yada ladangi wan kapor ba biang badru kan perlet cibun ke mensim ya snok tilang bat ngi hakan commission ya wan check screening sepentip ya ki marjan marpa yi ngisam bat pan pencelur ki ban wan shakan ke screening lada ke imlang ka salang jongi ke yeng teli gani commission kan penkelador ya ka jela jongi barok kawai kulisibun kong rido kadu ngin yo sungos na pi Dr. Mawlong ijing kren penkut ki ngakwa ban ong yiki ki parashnong jongi ki bri jongi pa ka Bampong kamde ka jingyap mo pidi ben so thu ba ka don kalat ka jing sumar bat pidi ben wan chakmat bat pediang ka jing sumar wat pen le na e por shani shatai ban ong ban let shim dawai khasi ban let shabar ban e ka sarkar kala pen biang ye PPO ka jing sumar barok khoi ya kani ka jing pang lemba ka MHIS bat lingba ki scheme government bahadu ka lek ka wan jong piru ka sarkar kala pen biang the sobha ya wan chakmat ya ki bala yo kani jing pang ro sobha ya wan sumar but ya ki bam doni ki ba kot ba khia ro ka kamet ka phat ro sobha phide ben ya wan screening hi ya ki balong healthy ngi ong sisin license but ya kiba don high risk mo kiba pendon kami ki duma kwa sin system
ka jing ko jing kya ka di ka bakom san ka jing imjungi bat ngidang bun ka bangin le ublay upayangi siya kani ka pertay with submission ngi day hi ban pendep ka bahajungi ban pendep ka ngi haplong kiba ko bakya te so bhawan chakmat one le screening ngin last dang mission so bhaya one bek ngin say one chikishnong jongpi so bhaya one Kulesibun Dr. Mawlong. Ti banyakhun pyrshah ya kajing jong kajing pang Bampong ha Meghalaya ka donkam ya ka sinjam trekam ka babun sertap ka bapinbet ya ki daw tenrai ha ka juk kapor ban pin kubor ya ka imlang salang kajing pinklan ya ki la jing sumar kajing la ban lap klo ya kajing pang kajing bai tingka ha ka puli puthi bat ban pinduna ya kajing sha pet ben ne ka ta stigma ki long ki sinjam ki bakongsan nang ni syakmat kajing trailang hapdeng ki nong thau an kitu ki bapin biang ya kajing sumar bat ki nong yalam ha ki shnong ki thau ki jongi ka long ka badon kam ban pin yaso lang ha papai sha kajing la ban yo pediang ya kajing sumar ha ka dor ka babiang sisin pat ngakwa ban ai kuble ya ki nong yashim benta jongi menta ka episode i Dr. Anisha Mawlong i kong Redolen Rose Dhar di ba Gordon Jyrwa bangkwan ai kuble ya pi ki nong pe ki jongi hadung ya kendo pat akwe ka episode kuble shi boy